Khasi Students Union West Khasi Hills District kalapan pau ka jing Pyrshah halor ka jingwan bo khyrdop jong ka all Meghalaya Goods and Coal Carriers Truck Driver and Handyman Union ha ka Kamriangsih jerngam Sirdarship West Khasi Hills District halor ka te ka benta ka seng kala letbu ru da ka jing tho ahmat u Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District pandawa weng no ya ka te ka khyrdop kat kum ka sithi ki lapan jing bet ban bo iko office jong ki ha Atiar bari bar hanong chram hendrai ka seng kala lap bakila penyang panbanda ka khyrdop ha ka jaka jong ka ta ka office nolor ka ta la penyang khyrdop ha ki wei pat isnong baklam ai jing bet kum balapan Pyrshah ikali ka jingwan bo jong ka ni ka all Meghalaya Goods and Coal Carrier Truck Driver and Handyman Union kali ka action ng Kyrwoh Kyrwoh Hills di nakaliang jonghi so Pyrshah makaliga asyon katmu bu kapan jingbet na commissioner banbu ang tiya ko ng shram bata ko tebari tingla yung jiktit nakaliang deputy commissioner wa ay jingbet banbu yakiti ki office ki gate di nakaliang jonghi yang hanorem ba makatiga asyon ni kade jonghi garo nakaliang isang Pyrshah markibu ako ka Muslim district nakam tak na kali ka jingbuh joki kamdei ka ikain dari ka longtang ban yo ban khrong ya ki truck khajna berkuta tata di kana ka long ka jing penwet amtang ya kinaya dunia kamtam bat ka jitu jo ka asian ka long ban wan sim bisa nakaliang jongi hi iso bada kali ka asian ka kwa ban bu kali ban bu ako Kyrwoh Hills bat kanu manjam ki jaka jong Khasi Hills